Bantip kan bahai ke jing ki nongrem ha ke jela Meghalaya bat ha ke jela bahap ha ke than chatai lam mengi keri India. Umentri soka pedeng badai pe ke kamrep kamriang u Narendra Singh Tomar menta ke si ha ke sin ke beneng kongaya lawan ban yu ke jan ha Meghalaya na ke benta ban ya kenduk kerpang ki nongrem bat ban play pa ba ya ke Deuterium Hall CAU Umyam Hariboy haring kat ke jing sendan lang umentri kat nat rep ke jela ubak bante dor lem do. Hagani ke jingwan jungo jung uni umentri ka sorkar pedeng yaki nongrem ulai ban yu kejat nengkong ha ICAR Research Complex NEH region umyam banishim benta haga jing thungdeng ha phlau ko ko office rekam ka ICAR haga balaya sakilang laki spangut ki nongrem hagani ke singi ulalai ru ban jungo ka Central Agricultural University ka College of Postgraduate Studies in Agriculture Sciences ha umyam ha ka bola yo ru ban shashkor ya ka jingpen pau ki nongrep na kathan chatai la mengi halo ka kamrep ka kamriang but ha ka ngi ula play pa ba ru ya ka auditorium hall ha constituents college for agriculture studies ki nongrep ki balayo ban ya kren ni pen pau ya ka jing sham juki halo kan ni karep karyang ki kan thup na du ki nongrep ki bala keu ba ha ka kamrep kamriang but ki FPOs na keleng ki jela kani kathan chatai la mengi jongkari India Hakani gisngi habalik ban yuk kejat ha ICAR Research Complex umyam hadin baladep ban ishimenta ha ka program tungding ulapan banaru baka sorkar kmi kan aikam aijam purano yaki to ki batrei kumki temporary status employees Shakata kabakitip kum ka permanent status employees but kania baro ka urlong na kada kujing shimkia umentri rang ba kari u Narendra Modi Hakari gisngi kinongrep kilayo ban pentip ru markmat hau te menteri ka sorkar pedeng baleng ba ka jingdon ka ICAR ka KVK bat kiwei kitna sorkar pedeng kinongrep kilayo jingmentoy hakaliang ka kamrep kamriang bat kilara ru ban kentiew ya ka yo ka kon kabla long ka jingram na ka tana trekam ki bapeng ya ka rep karyang hapo kari bat ru ka jela hakani gisngi menteri ka sorkar pedeng harengkat ka jingdon lang menteri ka tana agriculture ka sorkar jela bat kiwei ki he officer kilalek ru ban jungo ya ka jaga pen inam ya ki marre balawan ra na keleng ka dong bat ki than jong ke jela Meghalaya haba kren ru ha kini gesngi uni menteri sorkar pedeng ula ong ka sorkar jela bat ka sorkar pedeng kilawan ra shaman la ki jela ki kampen roi bat ki program beper na ka benta ka jingmentoi bat bonon ra ya ka jingkela na ka benta ki nongrem Ula ongru ka jingdon jongki samla pulie nagi khat khandai tli gi jilla hapo ka ne ka post graduate college ha Meghalaya ka longka nuksa ka bahatam ban yoi baki samla kila sedang pai khmat she kamrep kamriang bat benrap ru ba ki jilla shatai la mengi kari India ki don ka benta ka bakrau ban kentiu ya ka yo ka kot jongkari lengba ka kamrep kamriang Hakane kasngi nalor kiwei ki he ka CAU Impal la sengran lang ru ya menteri ka sorkar pedeng da ka jingadon lang u vice chancellor of CAU u Dr. Anupam Mishra